teto parlok kini ke pos si siat pat ton kuwi ka phang ka bang ni keren ka bala pelong nga bang perkhat pat pentai phang kuwi ka tupik ka ba tak sisai ka mat im lang sak lang kham tam ka cek riu hi pa ro kuwi ka bang perkhat pat ngasem ka jing ya ti songa kumu riu se ngam tip kum no fis ngo hap saphang ka ni ka banta ka bangan sa bu hap jing jungi ni ka por saphang ka ni ka jing penduk khon bane penduna khon harus perkhat marui jing perkhat ya kata ko jing ja ka balang suja sen ka ba wei wo khon lung ka ba ulaja ka jing extend rengkhat par kali unta ula tu khama khai jing im sekum ta kum ki kimi ki pa kat no kalong ka jing tu ka krau na kum ta chong tau khon chong ki udon tang marwei tin mar kata ka dau ladang in penduk no tang iwe ne armut ki khon kata ka penlong ini kum ki kimi ki pa ba kan poi ka kut lat ladang ki kwa khon tin mar kata ka dau hi nga la ka leng jong nga ngasngo ba ngap ngam sui hap man penduk khon kum ong ki riu temen dai ladang yo ki khon wei ar lai sao san hadu hadon ki khon du khat ar khat lai mut du don te kamut hawa wan long riu se ka perthei ublei ula penmang rengkat ya wei pagawei ka riu la ujong khao kata ka dei ka tin ki temen kisan ki long swa man swa ki jongi tin mar kata ka dau hari ni ka juk start ka bamenta pada ki riu start ki bor ki bahlor ki le kumno ba penduk khon na rene ban penduna khon hateng ki kampla ki jong blei ka jujia ha ka jing im ki jogi kum ki bre don iwe I long kemie akan di sno jungi ru la penduk khon ka ba phla ka long ba hadin ka to kat ni snem ta ilong kemie I la armet biak kita ki sai sur ki ublei ulap that piang ki la armet piang ta ilong kemie ten nomor kita ka dau hi soban ong ba lada kum ki kimi ki pa ni sim ni ni ka la ban penduna khon ne ban penduk khon chi sendon ngahi merwei ni ju perkhat jeliu has phangani ka benta ba ngahi ra de ngam kwa bangan penduk khon na bat I lok chunga ngila rai banginom sim ni ka lenti ban penduk khon no balei ngaong kum ta la da ngin penduk khon suong kan long thik kumba hakakpo jongi kum ki kime ki pa ura don ulom sing tep lepa ngin ja iwe arngut ki khon
nila penduk lo kemudian bang nila ti tliu lupa ulum cing tep ula don lupa hakamet hakakepok jong no rejeng no ne kita ki kimi ki pa ki sim sendon ya karai ban penduk kono kita gelong ke bakam so serken la dei hok ban kam duna ban ti tliu ya briu ka pork ba dei kat ba kumba ulei ula bu baik yangi namar ba bon hi mat haka perthai lani kam tam hari kasi ye chungi ro ki bala sim ni kani ka rai ka ban taban penduk no yaki khun ki ti ki chongi lo iwei ar ngot ki khun hala ba nim la pen biang su ki kaleng ka jina ji start kaleng ka bam ka di om dei bingi yo hi ya ka bam ka di ya ka jina ji start ublei hi ulat pai ka ta ya ka ban tabaro ada ublei umker khu ingi penmang bentai la ka jong ka benta long len ong ka tin ka jong ublei ki bam minot ki ba 3 minot mi lobat sni long len la da ublei utrai te ya ka long len ki ba te ya ka ten mar ka ka dau kum ki riu tip lei ni te ben septin yo blei wan chu ti tliu jing tep pa hak po jong ki kimi ki pa ya lagi jong ki khol nin pediang baik ya ke ka bo blei ula ai yang yang i kum ki kimi ki pa blei ula tip la ka jong ka benta te ki paralok parajol baro ki bio snow ya kan ni ka singkren ke jonga akan di kepor lada pisu ya hap so bahasa komen lada pisu ya hap so bahasa ki sakomen tangkap tahi ku blei sibon